Sengking Atiar Nyotrap National Liberation Council HNLC haba pentip ya jingweng no jongka na kamit ya keranya sok bat ka sarkar jala bat ka sarkar India lingba ka Kyrwoh syakilat pathai kubor hakan no phai sngi jongka lai trip kola lingkot arja ar pusau kala ong bakla dei kapor ban Kynjat bat Sdang Biang ya Jingïakhun ba Khlem Pyndem haka Kyrwoh ban pentip pat ba ya jingweng no ka council na kamit ya keranya sok na ba san kupar nong trau ka council kala ong bakal syem ya kani ka rai namar ka jingbom syem kia ka sarkar ya ki mat jingdawa jongka dak ba pentip bagi te ki mat jingdawa ki dei ki bla IT ru sya ka sarkar dau chairman barim jongka council uba cheres the field thank you bam kwai adwar blai haka khatnre tari ukala lingkot arja arpuwei ka Kyrwoh kala ong baka jing persyang ya kran lingba unong mikmat ka council sya ka miet ya kran yasuk kata uba sadan bla penban ka sarkar kampai khmat bat kam syem kia satya ka council kala kedoru ya santli ki mat jingdawa ka baningkong ka long ban weng ya ka jingken bian ya ka HNLC kat kum ka subsection 1 jong ka section 3 jong ka unlawful activities prevention act kat kandai spa an rupnyo ka baar ka long ban weng ya baro ki mukodama persya e khot jongka na ki yeng ka shari baper ka balai ka long ba ka sarkar ka de ban ai ka lenti ka basngan ha ka yat ka yeng ki khot na ka banta ka Jingïakhun yasuk ka basaw ka long ban jet ya ki nongmi khmat ki bala thung da ka council sya ka miet ya kran sok pat kapasan pat kalong ban pelat no ya baro ki dekhot ka council ki badang syak set patok ka Kyrwoh kala kedo bana ki santli ki mat jingdawa tang ka balai bat ka basaw ba ka sarkar kala pediang ka HNLC kala penpau ba bun sien kala Jingïakhun lingba ki nong mikmat jongka bat lingba ki lat pathai kubur banam khot hajer ya ki dekhot penban kalong da khongpong hadian ke Jingïakhun hapreng ki lai benta kata ke HNLC ke sarkar jela bat ke sarkar India ki dekhot ke council kila wan pai sya ka khatam ha ka khan re tari unai lur arja arpulai ban pennong ke Jingïalang banyatai ya ke jingdawa jong ke sarkar India baki noi lam ba khmat e ke council ki de ban wan mi hi sya ka miet ya kran yasuk Lasyam ya kerai baka sarkar kan ya kran bat ka kunhun ha ka Jingïalam u vice chairman tat hadu bakan don ka agreement ban ya soi da ka ceasefire agreement Hakani ka Kyrwoh uba san kupar ulapan pau bah pedang ke Jingïakhun mauhi kumu general secretary ula syapan bor ha ka sarkar ban wan ya kran yasuk ula ong ban nakane labot sadaka hajar da ka National Investigation Agency NIA ya uhi u chairman bat kum juru yo finance secretary ka papen I ya ka jinglong arsap ka sarkar haba penkot ya ka Kyrwoh uba san kupar nong trau ula ong bawat mod baka HNLC kan wan Pyndem tedong kumukso uba kwash ing do bat baka por ka Jingïasha kalakut Kani ke jingpen pena ke HNLC kala mi ru shisngi hadian ke jingkentu MLA ke National People's Party NPP na sora uba Gavin M. Liam bakam day ban kenno shimat yu namar ke jingtmu ke sarkar jala ban khang no ya ka karkhana penmi do bilat maumlo Chera Cement Limited MCCL Kumban syukro bahau benai no pra jong Sdang baladam ka council lingbau ba san kupar nong trau general secretary kam publicity secretary kala berngam ban penyap yo ba Gavin lada e no ek syuki MLA na ka daw ka jingkre Khlem ke MCCL